Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hagani kapor nga kwa ban kren yi ki katto katni ki jingja ki balaja ki snem baladep badru mentau snem bat kata galong halor ka jing penmi ya kini ki message lani kini ki statement lani ki jing kren persya ya kejat benriu ke jungi kamtam ru hagabe dei ke jing kren persya ya kejat benriu ka jing kren persya ya ki nong mi khmat ke nong ka jing kren persya ya ki nong yalam sing bhalang bat ka jing kentho bat ka jing kren persya yi ki katto katni ki riu ki don buram ki badan apo ke jela ke jungi ti na kapor syo kapor mencem snem bat mentau snem ru ngelai I ba ha ki video ki ba sapriang ke link ke social media ha kabaya dei bat ke jing kren persya yi kini ki ba ngalanyo kerteng menta da uniu briu uba ngitip kerteng kum uniu wiki de uba la kren persya ya kajat penriu bara kren tam uba la kren syaba palat keba bun ki beri ke bayi asngo gini ke kren ke jung u kita dombat kita sku ing namar ba ke jing kentho ke jung u kala long palat liam ula kren persya ya ki babun ki pat ba batru ya kajat benriu ke jongi ha ki babun ki benta da gini ke jing penmi ke jung u gini ki video ki ba la long viral hado kata-kata ha ke ba ula kren tambat ula kren persya ya ki babun bat kalakta ru I ki jig snow jong ki paiba kam tam lele jong ki briu ki basa agni ka jela ka jongi ula kerentam ngam dadon kam than bangan da jer yanu kerentam hendrei ki briu ki belai I gitu ki video ki jong u ki yo I bat ki tip ya yanu keren bat yanu uthau te kalong ke ba sngutenan na kalian ki jongi ki basa apo mengalia ngin sya kentho ha kene kerukom kumba kentho nu briu ti nakaliang ke jonga ha bat iperlok iwe ha ka khat khandai tarik jong ubenai bishipo men ship snem ara jarar pho ngila file legni ka first investigation report ka FIR hapo SP office bat ye gni ka FIR ke jongi la forward la ne la pha shupo sardar police station bat register gni ka FIR ke bangi la file persya ya unu brio ka khat khandai tarik ubenai bishipo ara jar arpho bat la pengat kendon yu haki babun kita ki section dan ki kendon kat kum ka ain namar ba ka ban yahap bat kata ke jingle bat ke jingkren persya jung u ya ke jat pendriu ke jungi te nga syukwa ru bangan ong hagani ko por ba dang mentah ki sngi mentah ki tayo ru ngelai I bau niu ju hi ubriu ula sedang biang ban penmi ki video ki jung u ba keren persya ya kinong yalam batu bakren persya iki sing bahalang bakren persya iki pajba bat kumwe neki nong shong shnong jong ni gejela bat we ru u bas ngokhya halor gani kam nyamban sie bangan kren I halor gani ke benta bat kumba ngala yithu ipi ba ngila de file gani ke FIR na do mencem snemus ne marjar arpho te na kaliang jong ka lumding juri police station ru kala ngilai I bagi pulit ang tu kala register FIR yu nu brio halor ke jingkren persya jung u ya ki pajba batru la pengat kendon yu ha ki babun ki kendon ki baya hap bat ka IPC te ha ko bay dei berkene nak kaliang ke jongi ila pen submit la ni la ai kita ki evidence ban pen pau ban pen I bau nu brio la kren si syai gini ki jingkren to met ki jung u persya ya ki pajba te ha ko bay dei berkene tinggal ya up entala sisnem duna la jandon sisnem ngila ya up ba ka sarkar lani kane ka department pulit kan le IA ha ka bay dei bat kane ka jingde chung ni ubriu henry haduk menta hadin bingila dep submit gitu ki evidence hadin bingila dep ai ke FIR ngam yo sngo ba kan don kanu ka kandon kanu ke jing petip singi ki pat ba batru singi ki ba file gini ke FIR persya gini yo ni ubriu begintip ba kala jakum nu gune ke kes ti nakaliang kejonga menta ngamban si hadin ba myo ikata ke respon sumyo ikata ke tip nakaliang jugi pulit ngamban si bangan tho no sya u DGP u Director General of Police pada jong ke Meghalaya u R Chandra Nathan IPS bantip ke ke ba katanat pulit kala le ha ka bay day bat ka FIR ka ba ngila file
mention snem but hang ni kan shu thu ipi ka FIR number ka dei arspa sanpupra shipho jong snem arjar arpho te la register gini ka case ha kata ka FIR number ka badai gumta te nakaliang junga ngala pha gini ka shithi menta ban tip shai ba ka department pulit lani police department ka lale ayu halor ka to ka FIR ka ba ngila file nomor ba haduk mentangi claim yo sngowi kata ka report lani ka jing tip shingi ki ba file FIR ku mangalong ba kila yai ba kila le kumno halor ka ni ka case te ha ka bayide ba kani ngala le kendu ru yo home minister u lakamen rumbui ban tip na u ya ke ke ba ka police department lani ka home department jo ka sarkar Meghalaya kalale alor ka to Henry mla ban tip ke ka beja te nakaliang ka junga ngam ban si bangan tho biang igini ka complain sha u DGP halor ka jing bam le jong ka tanat pulit ha ka bayde bat ka FIR ka bangi file te ye kene ngala address ru sha u ba nongplu IPS additional DGP nata ba JK Yang Rai MPS nata shu SP jong ka East Khasi Hills District ngala pha copy shiki bat ru ngala pha copy sha o pasi IPS IGP ban pentip iki bat khnang bangen yo kata ka reply le ni kata ka juba ba ga bedai bat kani ka FIR te nakaliang ka junga ngala tho ro gani ki ba haba kiwe ki pulit lani ki police department ki ba dei jong kiwe ki jela haba ki lab haba ki shem haba ki bat ba ki tip ba don menu bakran persya ke jai penrio klem pep bat klem sange lani klem pentut kila le ke badai ban kem lani ban wan lam gitu ki beri bakran persya ke jai penrio sya ki jela ki baki don hente ka jela Meghalaya ka jungi ngamla bantip ba belai ka slam hadu kane ngalai i bakal ai gitu lookout notice uni beriuru Henry hadu mentangi mi i bakan don kata ka arrest lani kata ka jing pinshitom lani ka jing kem lani ka jing tokit ya uni beriu uba lakaran persya ka jai penriu ti halor kani ngashkwa bangan pentip shupi ki pajba ba nakaliang ka jungi hadir dengan file gitu ka FIR nga claim shong thaj la ya but tin hi la submit ki evidence ki badan lemba ki video ki badan hapo ki YouTube channel nang ta ki don ki link ki beper ngala pha kenang bakin le lor kani hente kumbang along ipi ba haduk mentang empat tip ki la le ayu na kani ka department pulit te kumta mbansi ban pha gini ka jing ujor le ni gini ka complain sha u DGP jong ka Meghalaya kenang bakin simkhia ya kani ka kam ka badai na ka benta ka hok bat na ka benta ka im kasa jong ka jai penriu te mbansi marmi ya i ka jai penriu jong ngim kwa ki briu ki wei ki briu kin kan tho bat kin kren persya ka te kumta mbansi ban le gani bat kermen ba ka department home affairs le ni kampo yeng juga sarkar Meghalaya baru ke police department kan le lor kani lada kam le lor kani te mbansi ban le de ki wei pede ki lenti de ki wei pede ki kam khnang ba yo ya kata ke justice le ni kata ka hok kumbate bangi de ban yo namar ba ki bekren ni ke jai bendriu ki bekren tam ki jai bendriu jongno kani ka wan rai kata ka communal tension ka wan rai kata ka jing bam yusu thu jumut bat le se ladang amla ban wan yalam mi kini ki brio ki bakren to met ki jai bendriu ban kem mi ki le ni bentok kit kamut ba yo le se kan ja ke ba khamsni hodien ban ngem kwa e kata te kumta shudai ban ong ya ka sarkar bat ya ka police department bakan le bahkan penkloi ya kini ka kam tangkat tahi kublai